Kajiaki kinoi ke school ad hoc kibran hakalama jongka Federation of All School Teachers Association kila rajpat ba menen kasi hakaba minta kasi baar ka ar tarik pelong kajiya rally haringkat ki plakat penram ban pinsko ya ka sarkar unoyalam ka fastem uba me bon ning do ulo ong ba kajingmi banyaki kalong ba kim sutana de ka jingtrekam ka sarkar MDA kam tam ke education department nama kila shathok shapin thami labon pulsnam kumta kila yami surak bandawa. Henen kasi hadian ba ngila da pelong yang tu general meeting hani amatan maki ngila don ka jing thu ndai bangin ya kata ka peaceful march nang ni sa secretariat ndai way ki officer jong ka sarkar lawan banyak kendu ini ba ong ba kan tham ha yangi ba lada nginum ya menen namar labun pelat kibril te ngila ya ba ngila ngap yang tak jing ajimut jong ta officer bad meneng lali kendu no ya u DC jong ka East Coast District bad habang isyong ba ya kran betu ngila yo ya kata ka permission bangin ya no ya kata ka peaceful march tak sini dekat kum ka jing betha jungu ula betha ingi ba ngila banya tang kum ba lai pongut ai kata na raj bhawan seni samadan maki tingi ngila ngap ya kata ru bad hakani ka por ngi don tang lai pongut tik ki balawan banya ya kani ka peaceful rally jika daw jong kani ke peaceful rally ke bangi layat mentar singi kolong ba ikwa ban pinsngau sya ka sarkar jungi bangi kinohikai ngim smau tenat ya ka rukum trikam jong ka sarkar khamtam jong ka education department namar yangi kinohikai ngila sya penbiet ngila sya penthami bat ngila sya pen up da kikat no snam syu bat menta ngimla syu bangin up tumta ngila penlong ya kata general meeting bangin dawano ialah kahok bat ngin om syong khat hadu bangin dayo ya kata kahok imentara singi kumba pi ngiladan ya kini ka peaceful rally nadu la syai ke singi sangut na kinoi kai ad hoc ngin ya syang ha ka office trekam jong ka ambush ha khmat jong ka office trekam jong ka ambush bat ngin syang to ha ka indefinite strike hadu bangin dayo ya kita ki jing dawa di kadau ke pelong yang ni ba nginwan tang khendiat ngot mentas ni kolong ba ngilabut renti ya ki anjong ke sarkar bal kadau balasa ngin syang tang sangut kolong ba ngimpa bangin penput di ki exams jong ki kena iban salong ha umi u benai di kin salong ya ka matric bagin salong ya kelas 12 di ngibun kino hikai ad hoc ki ba hikai ha ka secondary ba ka high secondary ngimpa bangin nginlong kita ki mau jemput na bentaki kena ha kan ni ka jingnya tan telai jongi ki no hikai bat ka sarkar andai ka we ka bang akwa open snow ba kan akwa ba ka sarkar kan snow thu kolong ba kimde bekin kensting ya kan ni ka jingdawa jongi namar ngin om song khat kat adu bangilayo ya kita ki jingdawa di ka sarkar jongi kade ka pamenti kumba julong hi ki sarkar hai ru tang balada ka sarkar ka menti ngiru ngilong kita kibaput jimut balada ka sarkar ka menti hadu kan no kan la ba menti bahkan menti yang ngila kut ya kata ngila dan kata ka jingkut jimut bangin om song khan balada ka sarkar ka sngap ngin syong walada ka sarkar ka hadu da poi usnam arajar arpulai badas nang election tamaru ngin syong me yang te hadu kata ka kenkiru namar ngin syong sangut ngin rutin every now and then but lada niyo le ya kata ka support na ki kena school na ki management but na ki kemi ki pa kat no kan long ka jing ku om tang yangi handai ki kun ki ti jong ki babun ki no hikai ru i bahap ban pule oi ngaku ban semua ni ru ba kom ki kemi ki pa PUE ba ka by school kal akil manus nam ba kata ka by school kal along ka baram du kata ijhor ki chapli tanai ekran datang ke bicycle sya hendai ketulap jong no hikai kasakut kumju niru hidan ki khon kiti ki bahap panlit school ki kumno kanyen penya ya kayeng kasam da kata ka ju ketulap ka bala hindai haba ka bicycle pat kala aram dingi pa bangin pensno sya ka sarkar bahkan smupu lam yangi bat kumjuru ye ki kemi ki pa bakin syania bat bakin persyan ini makni kajing iki